Ki men ki para ki be hau try Jesus Christ. Ka khobor ha ka ne ka bor ba menta. Bo try ubu ha ka do no changa. Upan khi ka men sem changa. Upan khi ka do no changa. Bangan yeng ha ka ne ka bor. Ban pen sngau ye pi. Ban sam ha pedeng jong pi. Ki ba trang. Ki ba sliang. Ba sngau bang. Ban shashko. Ban yo sngau. Ki khobor ba kan jablai. Ki khobor ki ba kan jabneng. Ki khobor ki ba kan jaben sem. Ublay in kar khoye pi. Ublay pi tip na am. Ya kita ki ba ik ya uburi ya ki haki serngeu ki syuk. Ukdup ya ki da kita ki thabenyang belai ki jeng ki jingkular jong belai ki long ki bas kham. Un e no da lele. Un e khun swat. Un e rangli yanga ya pi. Ni don ublay. Ni don jisu. Ni don men simakon. Sngau ngo yo belai. Na ai ngo yo belai. Uba baha. Uba ik yanga. Uba ik ya pi. Ka khobor ba kalong komne utrai bu aka donot chona. Ka donot ka ba khnyom. Ka men sem ka ba khnyom. Ki breu ki ba khnyom. Ki tip na ak. Ka penlong ye ka donot ka jok belai. Ban khi bida. Ban bida. Ya ka jing khnyom. Ka jing khnyom. Hakmat ka jong belai. Bau belai udah ya i. Bakalong ka jing ijili. Ka jing khnyom. Hakmat jong belai. U belai yo i. Bakalong ka jing ijili. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki khun samla. Kan tay bat shanra. Ki hap ki baret. Ki ba snap. Ba shashkor. Ba yo sngau. Ki ne ka khobor ha ka ne ka por ba menta. Na pdiang sngau bahai pi. Na pdiang i ke pi. Daga ne ka jing it ke jong utrai. Daga naga jing it ke jong belai. Daga naga jing it ke jong try jeng jisu. Daga naga jing it ke jong belai. Nga priang it, nga priang snow bahai pi. Nga ai ku belai it ye pi. Ye wai baro ha kana ka bor ba menta. Ha kana ka kerteng ka ba em. Bat ka badan ka bor. Ka jong try nong pen em janga jong pi jisu Christ. Kana ka kerteng ka long ka ba em. Kakarteng jong ka jing job. Kakarteng jong ka jing pan khia. Kakarteng jong ki kamba. Kana kakarteng ka ba ik jong ai jong pi. Ki kho siu baro kindam. Ha kakarteng u jisu. U thalik jong ai jong pi un pla. U jisu ba u lom u try. U jisu ba u lom u sem. U jisu ba u lom u ba kraw ba don bo. Jisu ba ulong ublay joga ublay shompi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka khobor ha kene ka por ba menta komne ngalapen pau bat ngalaya tho ipi ngalapen sngau ipi bo try bu aga do no ka joga upan khi ke men sem joga. Upan khi ka donot joga. Bangan yeng ha ka ne ka po. Ban pen sngau. Hapedeng jong pi. Baro. Ka donot ka ba khnyom. Ka men sim ka ba khnyom. Ki breu ki ba don tang ka jing khnyom. Ka pen khi bita ri ka donot ka jong belai. Ka jing khnyom. Hakmat ka jong belai. Ublay yo i kalam. Kom ka jing ijili. Sngau bahai ka jing khnyom. Cham sngau bahai ka jing khnyom.
nama rahmat jengu kalom ka jing ijili para bangai be ka jing knyom rahmat ka jo belai bo belai di I kalong ka jing ijili sngo ba chem sngo ba ya ka jing knyom to ya puli lang bat nga ka ni ka por na ka ktien ka jong belai na ka chiti jong juda Chilanong kada khat ka ba khan reu ngap ngan pule kini kilong kiba ya keren khnyum kiba ut wat daw kiba ya kat kum kat ba kum ki jingkwa brai jongki hi bat ka shentur jongki ka keren ya ki ai ba at sarong kiba at sarong Bila at sarang ang aktien jauh belai. Kinyau siliang kamat. Ya kibreu. Na kabenta kalong ke jing mentoy. Yala de. Uli ni aktien jauh belai. Kena aktien jauh belai. Kaba koridor ke jing em jangai jong pi. Kapan syai ke jing mat jing berkat jong Kapan syai ke jing singau tho jong Kapan syai ki men sem jong Kapan syai ki do not jong Ka kedeu lenti yang ai pi de ka ba syai Kapan I lenti yang ai pi de ka ba syai Bangi dei ban yai Kom ne ang aktien ke jong belai Ki breu u breu ka breu Ki badon ka do not ka ba knyom Kibadon ke mensim ke baknyom Kibreu kibadon ke jingmut ketang ke jing knyom Balai bau breu knyom Balai kibreu ki knyom Lada ki mat jing ap Lada ki kendo jing ap Lada ki syam jing ap Ki knyom ni ki jing ap Nga ong I pihak ka po Lada ka jing em jong pi takhu jing a pi sham jing a pi mat jing a pe kene ka wai devan don ka men sem kata ka thong ban bu ha ka donot jong pi ha men sem jong pi ka jing em jong pi nga ngan yeng yala ikini ka jing a wat ai ja kai ka jing khnyom nga ngan yeng yala iki jing a Ngan ya kon ni ke jing a Ngan job ni ke jing a Ki breu ki knyom Lada ki kendo ke jing dok ke jing kerdo La sngau dok la sngau kerdo Wan ke mensem ke jing knyom Wan ke jing mot jing perkhat Ki ba kurmar Wan ke jing ling a wan ke jing pisah Habawan ka jing ling ap mensem, ka jing pisa mensem, ka jing kurmar jing mot. Bat kene ka wei kalong ka bas ngoma. Yo ki ja lenti. Para bangek beek. Habawan ka jing dok jing kerdo. Yang teng ki sngaw ling a mensem, sngaw pisa mensem, sngaw kurmar ka jing mot jing perkhat. Kat shabapai Om dan lenti du jingkerman ban job ni kan jing dok kebama kena ke wei kalau yo pijak lenti na kata ka lenti ke chok belai na ong ipi wat penlong ile di kumta wat bu ka donot ke bak knyom wat bu ka mensem ke bak knyom wat bu ke jingmot ke bak knyom wat bu ba ka jing em jong pi ha ka jing knyom kan mau pi Pi de jing thau ke job lai Pi long ke be ke job lai Pi don no belai Ni don no belai Pi kan mau na mi kon Israel Kim la ban sha ke jing a tang shipor Kim yo op ki sliang op ki khnyom o belai bitar ke jing khnyom o belai singau se ke jing khnyom Ka jing knyom hak khamat jong belai Kalang ka jing ijli
Ni don kam ke men sim jong ke jing Aisyah. Kam ke donot kalong ban yen kalong ban don ka thong ban yen yale ke jing a. Bangin job ke jing a. Ngin am ai lat ke jing khnyom. Ngin am ai lat ke ni ke jing bamla ban ya Aisyah. Para bangai pe nga ong ipi. Ken mau para bangai. Ikon Israel ke don hari klau. Habagi mak jing a. Habagi kendo jing a. Habalap ka jing tengan. Habashen ka jing tengan. Piyo ihi. Hato blay e no an em yaki. Hato blay e no an em yaki. Pilap nem na ikhtin jo blay bo blay e no yaki. Ublay. Upsa te yaki. Ublay. Uaibam te yaki. Ublay. Urikendang te yaki. Ublay. Usumar te yaki. Hato. Ki jot na em ki sokti jong ki. Hato jot na em ki juti jong ki. Para bangai pe. Ublay. Udap pengkrek. Udap tengkai. Ki jing don kam ki jonga ki jong pi. Laki mat jing e. Di bendon ke men sem. Di bendon ke donot. Ban yen yale ke jing e. Ya khon yake ya le persya ke jinga dibendan ka thong ban job yake ramat ka jingdok jingkardo ken ma wat khnyok wat sngau se wat sngau diao wat jenjar udon ublai te wat shanya halani shanya ha ublai udon ublai ban ya rap yefi udon ujisu udon mensimakhon ban ya rap yefi ikan mau ne em ublai na umau ula te ban pen me tang syutit yo mau da uding do lami ka ta ka ai ka bamla hau belai don em ka bamla hau belai baro kilong kibala hau belai hau pi mat ke jingpang hau pi mat ke jing sitom ka dekat mat jong pi haba ka jingpang jing sitom ka ban pe ka dekat mat jong pi wat khnyom para bangai pe ikan mau dem you job kat kita ke jingpang ke ban pe ka dekat mat ka jong e kiba pek hado bakim la syu ban pek kiba yo i kim la syu ban yo i ka don ho chu chok pediang ke jing khnyom khnyom yo belai u ai ngo bet yo trai u yaro bet yo belai u sngau ngo bet yo belai ublay ulong ubabha ublay ulong ubakho ublay ulong bah kijing le kijing ubaro kilong kibabha sudah ong ujab para bangai pe ha ka ne ka por nga ong yepi ken mau ka donot ka ba khnyom ka man sem ka ba khnyom ki breu ki ba khnyom ka jing khnyom hakmat jong belai galong ka jing ijili wat ai jakai ka jing khnyom wat pediam ka jing khnyom bu ka donot ka jong pi bu ka man sem jong pi ka jing sngau ngo yo belai bat ban ai ngo yo belai de ban sngau ngo e jing baha ke jong de ban ai ngo e ka jing baha ke jong de ban sngau ngo ke jing le baha ka jong belai yang ai pi de ban sngau ngo bo belai na pen i shna yang ai pi de ga jing e u e ya nga u e ya pi ko ke ba e ke jo belai ko ke ba sus ba ke jo trai u e ya pi u e ya nga para bangai pe ngalong kum ne hato ngala ne man long na lagi ngamla ban long na lagi baro ka jing penlah ka jong lai
ada ka jing em ka jong pi mat jinja pi shem jinja pi kendo jinja wat knyom para banget Paul apostol ngakamen haki jinja kenang bangan sngau thu ye ka jing shisha ka jing em jong pi kat ba pimpat mat ye ki jinja kat ba pimpat mat ye ki jinja pin om sham ye ka jing shisha pin om sngau thu ye ka jing shisha ubreo kat ba umpat mat ye jing ka jing em jong ye kat ba um sham ye jing duk jing kardo kat ba umpat sham ye ka jing pang jing shitap kat ba umpat sham ye ka jing jar ka jing em jong ye un om sham ye ka jing shisha wai po wai ubreo lada kendo rege jing un om sham ye ka jing shisha on dola kendo ye jing on dola sham ye jing on dola mat ye jing on dola u sham ye jing mat ye jing hang ta ken un sham ye kata ka jing shakre blai ka ba shisha un sham ye kalanti jing shisha un sham ye kalanti ka jong ai kanai ka wai na ong ye pi kom shakuri baret ke job prai na kantu nga yawer ye pi nyem de ban khnyom la daga jing em jong ye la daga dan hapdeng jing sing okut lan wat khnyom namar ka penbitar ka donot jong plai la daga mensim jong pi ka khnyom la daga donot jong pi ka khnyom laga jing mat jing perkhat ka jing em jong pi ka khnyom yiki jing khnyom yiki jing pang jing shitom khnyom ma ka mensep hakmat jong blai pitip na kata ka jing em ka ba khnyom hakmat jong blai udayo I ba ka jing ijli ublai umla ban sha ka jing ijli ubitar ka jing ijli Ini kenal para bangai pe. Kajing shania jonga ka jongpi. Om dei hau breu, om dei hau mau, om dei hau sig, om dei hau ding. Shania ka jonga jongpi kalang hau belai. Kada ka jing em jonga kada ka jing em jongpi. IT lot hau belai. Bat shania lot hau belai. Hawa pila IT lot hau belai. Hawa pila shania lot hau belai. Wat kuslai shu. Lada pang rong long kamon jong metip tengah pang na shitom da ablai dekat ba memang ada kendo jing rong try metip ke jing em jong nga pedeng ke jing la bat ke jing metip try dan ke jing duk jing kerdo ong try metip ya nga ablai namar nga sngaw tho Lada hap tang uway usmu kli jonga khandau. Unom hap klem ka jingtip jong meta ablai. Dekat lu tam lada tekan lu kupo jonga. Metip te ablai. Metip kenra. Shania lut baro hau blai. IT lut baro hau blai. Penlong ile kumbe. Long kamon jong me ki baro. Lada me ide, lada me mon. Bangan syak tengat tu, dengan syak jengit. Kat ba me mon try. Kat ba me mon. Ang long kamon jame. Kamon jame kat long ki baro. Ngala syanya tuli, ba ngala syanya lot, ngala berat lot hame. De kamon jame kalong ki baro. Ang try. Ka GM jaga. Metip khampa. Meyo I khampa. Metip khampa, meyo I khampa. Ngala syanya lot. Ngala ai lot. Melatip mame ka GM jaga try. Mesumare nga. Meyarap ya nga. Try.
me buri ya nga me kedup ya nga try ngasno tang hame ngasno tang hame Jisu kan rat jonga nganam pelaj deme ngan sno tang hame jia kat bajia long kat dalam ngasno tang hame ngasyangia tang hame na IT tang hame try namat ke jing ong try na kendo ke jing pang jing sita ngadan hapreng ke jinja ngabret lot syame ngasyangia lot ame kakti kebakentang kakti kebakhot jome kakti belasa prek jome kedai-kedai kakti kebakrau ke badan mo Nagak sangkti belai jome me yarap yana me pensyai borena me kersyan borena try nasnyawo ya me ang try na aingo ya me try na yaro ya me try nasnyawo ya me na aingo ya me na yaro ya me belai melong babaha melong bakho yu bahok bashisha ubadap daga jing dai ben snyawo parabor Deban aingo parabor yo belai. Deban yaro ika jing mahat jong try Jisu. Ublay jong yung bakordor. Ublen ka nakhoy fi ka nakakobor ka nakapor papunta. Kadai ka nakakobor nga wan ra ka nakapor. Try po ka donot jong ang pensngaw haprek jong pi. Ublen ka nakhoy fi ki basngap basyashkor. Shua bangan syang nakapor. Ngan duay mata jong pi. Tani duai. Try Jisu. Yarap kilong kapa kilong kami. Basngap di basya skor kena ke khobor jame. Ker khoi kia belai. Ai bor kia belai. Bakin syam mi ke jinghun. Try bakin syam mi ke jinghun. Bakin syam mi ke jing tengan. Bakin syam mi ke jing suk ke jing em jong. Yarap iki belai, yarap iki try. Ablay jonga, Jisu belai. Yarap iki try. Bakin syam ke jinghun, bakin syam ke jing sok, bakin syam ke jing kemen, kajong meha ke jing em ke jong ki. Kisnyaw ke khobor, kisashkor ke khobor. Ai bor iki. Bakin om long ki breu ki baknyom. Bakin long ki breu ki basyani alot habe. Ki breu ki bala IT lot habe. Ki breu ki bahun habe. Ki basup bat me. Ki bakamen bat me. Kerku belai ki. Kerku try Jisu ki. Kaboram nga Aisyah me abe. Kerteng Jisu ngapan. Amen. Yaro try. Hallelujah. Yang saya kendo, Hawaii pat kapor, ando mensim jong try, mensim jong belai, udang ai ki kubor, nanang yok banwan shepi, dan pensnyaw, ki kubor jong belai, lang bagan ke YouTube channel kubor babha, dia belai. Namata kaboram jong try. Amen.